Te mynta Bah Syiem, haba ïakynduh ïa phi kumne nga don kawei ka jingthmu haba ïadei bad ka jingak film ka jong phi. Te nga kwah ban tip ba naduh mynno ba la katno tylli ki feature film phi la ak ha ka jingkynmaw jong phi? Nga la sdang ban leh ïa kine ki film naduh snem 2005. Bad ka film kaba nga shim bynta nyngkong eh ka dei ka film Ngan Sa Khuslai Lei. Ngan Sa Khuslai Lei mo. Te ha ka jingshem bad ka jinglap jong phi la katno tylli? Phi la lah ban ak. Nga tharai ha ki 10 tylli ei la tam. Te ta la tharai bha mo. Te kaei ka film kaba phi kham sngewtynnat eh ha ka por ba phi ak? Ka film kaba nga sngewtynnat ba nga bad kaba kham ïa ïew, ong mo. Ka film kaba la ai kyrteng Dok. Bad kata ka dei ka film full funny kaba nga la ak ha u snem 2012. Tang bakla. 2012 mo. 2012. Te ka jingïohi jong nga haduh mynta kine ki por ruh, bun tylli ki video kiba phi shait ak, phi shait leh comedy. Bad nga ïohi ba mynta phi la don ha ka jong ka channel mo. Te haduh mynta kumne ka la long kumno ka channel jong phi, ka ïai bha ne ka long kumno? Ka por ba nga dang create nyngkong dang ha ki mar ïa cross jaka 1000, 2000 subscriber tu ka ïai. Hynrei nga lyngngoh ha kine ki sngi ka kham duna. Jingïaid tip ka long kumno kane ka YouTube ka. Don ki por, ki por ba ka video kaba nga poi pyrkhat ba ka ïa ïew, ka ïa ïew. Don pat ki video kiba nga la expect ba kan ïa ïew hynrei kam ïa. Ngam tip na kaei ka daw namar nga ruh ngam pat dei briew ba experience ïa kane ka YouTube mo. Hynrei at least ka la kham syrkom hi. Nga ïaid namar ka dang running 8 bnai eh. La ïoh 12,000 subscriber. Te to nga kitbok kitrwiang ba ka channel jong phi ka nang kiew ka nang ïaid. Bad kyrmen ruh ba ki paralok ki nongpeit ïa ka channel jong phi kin sa nang kiew, kin sa ïai share lem sha kiwei mo. Ba khnang ba ka channel jong phi ka nang kiew shaphrang. Bad nga kwah ruh ban tip na phi, haba nga ïohsngew bun tylli ki jingrwai ba phi la rwai hi. Hato ki jingrwai phi rwai, dei kiba shna hi ne dei kiba phi shu rwai jong kiba shna kiwei ne? Ki jingrwai ki don hi katto katne kiba ong noh kiba nga shna hi. Hynrei ki don ki jingrwai ruh kiba ïa ïew, don ruh kibym ïa ïew. Namar ha man la ki jingrwai nga tharai jong ki paralok ruh shait long kumta hi. Oh, ka long kumta hi. Te khyndiat nga kwah ban tip. Hato la phi dang kwah ne em ba phin pynmih feature film? Namar ka jingpeit jong nga phi dei uwei u actor ba tbit khamtam ka comedy mo. Bad nga lah ban ong ba dei ma phi u nongsdang ban long u actor comedy hapoh kane ka jylla jong ngi, hapoh kane ka industry jong ngi. Bad nga da kitbok kitrwiang ruh ba phi nang leh bha. Bad nga ïalam jingmut ruh ïa phi ba phin pynmih biang ïa kawei ka feature film ha ki por ban wan. Ka dei kata ka jingong jong phi tang ba ka feature film Nga mut donkam ïa ka budget kaba heh. Te ka long kaba shitom hi ban leh feature film namar ba nyngkong ngi hap donkam ïa ki tiar, ki kamera, ki computer kiba kham bit kham biang mo. Te lei sa ki nongak ruh ngi donkam shibun ki nongak. Nga shim bynta ka mut ka shem shitom palat ïa ka pisa. Namar ka feature film la kumno kumno wat da kaba rit makna ruh katkum ka juk mynta ka mut ngi hap donkam ïa ka 4-5 lak. La pynlut. Ruh sa ki tiar ki tar ka mut la ta hi ki 5 lak shajrong beit. Namar ba ngin leh malu mala ruh don kam ïa ïew. Kam ïa ïew. Ka duh nong nong. Te shen la leh ïa ka feature film ngi hap ban saiñdur janai. Khamtam ïa ka storyline. Ban pynbit pynbiang sa ka script. Ki nongshim bynta. Bad bynta ka jinglut kaba bun. Hynrei te ha jingshisha te angnud hi ban leh feature film khnang ba kum ha kane ka juk hi donkam bynta ka mut bad ki khun samla jong ngi kiba don la ka sap. Long kum ka lad ban ai kam ai jam ïa ki ruh mo. Oh. Te tang kawei ka jingduk ka khanglad. Kaei kaei kaba ngi thmu ka mut ngim poi shisha ei namar tang namar ba ngim don la pisa. Kata kata. Te to Bah Syiem ngin sa ïakynduh pat, ngin sa nang ïa batai, ngi shu buh ka jingkyrmen, ngi buh ka thong ba la mynta ngim pat lah, hynrei kan sa don ka por ba ngin sa lah. Bad ka jingkwah jong nga long ba wat na ka liang jong ka sorkar ruh jingshisha ka la dei ban phai kyrpad lem mo sha ki nongshna film. Hynrei kat haduh mynta imat ka sorkar jong ngi ka dang ïohthiah. Kam pat don kano kano ka jingphai khmat lem na bynta ki nongshna film. Te kyrmen ba kawei ka sngi ka sorkar ruh kan sa ïohsngew bad kan sa ïohi bad kan sa phai khmat lem sha ki nongshna film. Te to Bah Syiem ngin sa ïakynduh, ngin sa nang ïa batai biang ïa ki jingdonkam mo Bah Syiem.